Nga don u long long ba kynsai, u nongïarap ha ka shiphang. Un ri ïa nga haduh ba wai, u nongïarap ha ka shiphang. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u ri ïa nga, u ri ïa nga. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u nongïarap ha ka shiphang. U ai jingshai ha por khuslai, u nongïarap ha ka shiphang. Ha ka jynjar u pynjem jai, u nongïarap ha ka shiphang. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u ri ïa nga, u ri ïa nga. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u nongïarap ha ka shiphang. Ha ki jingma ba rini paw, u nongïarap ha ka shiphang. U nongsumar ïa nga u long, u nongïarap ha ka shiphang. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u ri ïa nga, u ri ïa nga. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u nongïarap ha ka shiphang. Shaei ba nga poi ban don, u nongïarap ha ka shiphang. U nongsumar ïa nga u long, u nongïarap ha ka shiphang. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u ri ïa nga, u ri ïa nga. A Jisu long u long bad u ri ïa nga, u nongïarap ha ka shiphang. Ki para bangeit ba ïeit baroh jong ka Balang Presbyterian Mawroh, naduh i pastor jong ngi, i Reverend Lyndan Syiem, ki tymmen basan jong ka Balang, ki dkhot komiti Balang, ki longïing ki longsem hapoh ka Balang, lem ruh bad ki paralok ki parajor baroh kiba na kiwei kiwei ki balang kiba peit ïa kane ka program. Nyngkong eh nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai uba u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kane kam dei satia ka jingïaseng online jong ka Balang, hynrei ka dei ka program kyrpang kaba wan sha phi ha ka YouTube channel jong ka Balang. Ngi la sdang ïa kane ka program kyrpang ha kane ka snem 2021, naduh ka sngi U Trai kaba nyngkong jong u bnai June. Bad ngi la ïoh artylli ki khubor na i pastor jong ngi i Reverend Lyndan Syiem, Ki jingduwai bad ki special item ba la pyndonkam ha kine ki artylli ki program ha kine ki taïew kiba la dep, ki dei kiba rim, kiba la dep record lypa naduh mynshem snem. Ha kane ka sien kaba mynta ruh, ngi wanrah biang ïa ki jingrwai bad ki jingrwai kyrpang kiba rim, kiba la dep record ha ïing mane mynshem snem. Hynrei ka khubor jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba ngi la record mynta ha la ïing, ym dei ha ïing mane. Te ha kane ka por ngin ïohsngew ïa ka khubor kaba lyngkot na ka ktien U Blei. Bad hadien kata kan bud ka jingrwai kyrpang na ki khun samla jong ka balang, i Miss Marvelous Donmon lem bad ki para. Ngin sa ïoh pat ïa ki jingpynbna bad ngin sa pynwai ïa kane ka program. Ki para bangeit ba ïeit bad ki paralok baroh, ha kine ki ar taïew kiba la dep, ngi la ïohsngew ïa ki khubor na i pastor jong ngi, Reverend Lyndan Syiem. Kawei i la kren shaphang U Jisu u long ka jingkyrmen hapdeng ki jingshitom. Bad ha kane ka taïew kaba dang shu dep pat, ngi la ïohsngew ïa ka khubor ki Khristan kiba jop ïa ka jingsheptieng. Nga ngeit ngi la ïoh mad shibun ki jingmyntoi, shibun ki jingkyrkhu na kitei ki artylli ki khubor kiba khraw kiba u shakri u jong U Blei u la bsa ïa ngi. Ha kane ka por pat, to ngin shim ïa ka kabu ba ngin ïa pynleit jingmut lang shipor ha ka jingïadei bad ka jingim kaba man la ki sngi, hapdeng ki sngi kiba eh, ki sngi kiba jynjar, hapdeng ki jingeh kiba bun kiba ker tawiar ïa ka jingim jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, ka khubor kaba nga la pynkhreh ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long: To khie, to khie, to kup ïa la ka bor. To khie, to khie, to kup ïa la ka bor. Ïa kaba la shim na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba nyngkong. Ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi don ha kane ka por, Kynrad ba ïeit, ban pynsngew ïa kane ka khubor kaba ma me, A Blei, nga ngeit me don ban ai hapdeng jong ngi kum kiba ngeit, hapdeng jong ngi kum ki khun Khristan kiba im ha kine ki sngi kiba dap da ki jingeh, ki sngi kiba dap da ki jingjynjar. Ngi wan, A Trai, ban kyrpad ïa ka bor jong me, ïa ka jingbsa ba kynja mynsiem kaba ka ktien jong me ka don ban bsa ïa ngi. Bad to isynei ban da kyrkhu ïa ki jingpynkhreh baroh kiba u shakri barit jong me u la pynkhreh. Bad to ai ba kin long kiba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid jong me. Pynshait bor ïa la u jong u shakri barit. Long ryngkat naduh kaba sdang jong kane ka khubor haduh kaba kut noh jong ka. Bad to da ai ba kan long ka jingbsa ba kynja mynsiem na ka bynta ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ngi nguh, ngi dem, ngi pan ïa kine baroh. Amen. Para bangeit ba ïeit, ngi im ha kine ki sngi kiba jynjar. Jynjar namar ka jingsaphriang jong kane ka jingpang khlam kaba sniew. Ka jingsheptieng ka wan bad ka pyntroiñ ïa ka bor mynsiem bad ïa ka bor jingmut jingpyrkhat. Ngi jynjar namar ba ban ka kyrduh, bym biang shuh ka leit ka wan, ka trei ka ktah. Ngi jynjar bym don shuh ka jinglaitluid. Ka rukom im ka khim katta katta ha kine ki sngi. Ki rukom ba ju long ju man ki la kylla long pynban ka jingbeaiñ ha kine ki sngi kiba mynta. Leit bylla leit sngi long beaiñ. Leit jingïaseng long beaiñ. Leit ïew leit hat ka long beaiñ. Leit mareh step long beaiñ. Rung ha ïing ki briew, rung ha ïing kiba ha ïing ha sem ka long be-aiñ. Ym treh test ka long be-aiñ. Ym treh ai inject lane ai tika ka long be-aiñ. Kiei kiei baroh ki la kylla lut na kaba la ju long ha ki snem kiba la leit noh. Ka jingkhanglad suda kat shaba phai. Ngi la sngew kumba ngi la long mraw ha la ïing, ngi la long mraw ha la ka jong ka ri. Hapdeng kine kiei kiei, ka khubor na u Isaïah ka ong, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor. Ngin pule ïa ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. To khie, to khie, to kup ïa la ka bor ko Sion. To kup ïa la ki jaiñkup ba itynnad ko Jerusalem, ka shnong kaba khuid. Naduh mynta u bymshim la ot sher bad u basang kin ym wan shuh ha pha. To kynther ïa lade na ka dewmet. To ïeng, to shong ko Jerusalem. Pyllait ïa lade na ki jingkhum ka ryndang jong pha, ko ka khun mraw ka Sion. U Blei un kyrkhu ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la pule. Haba ngi phai sha ka context u Isaïah, ha kane ka lynnong kaba 52, ka kren shaphang ba U Blei un pyllait ïa ka Sion na ka jinglong mraw. Ha ka kot bah phareng pat ka ong, the good news of peace, lane ka khubor babha jong ka jingsuk. Kane ka bynta Isaïah 52, ka dkhot ba nyngkong haduh kaba lai, ka kren shaphang ka jingkyrsiew ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew Israel, da kaba ong, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor, to kup ïa la ki jaiñkup ba itynnad ko Jerusalem, to kynther ïa lade na ka dewmet, to ïeng ko Jerusalem, to pyllait ïa lade na ki jingkhum ka ryndang jong pha. Ngi shem ruh ïa kiba kum kine ki kyntien ha ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 9. To khie, to khie, to kup ïa la ka bor ko ksang kti U Trai. To khie kumba ha ki sngi mynhyndai, ha ki pateng bynriew mynbarim. Ka jingkyrsiew ïa ki khun Israel ba kin khie joit bad ba kin ïeng, namar ka ksang kti ba don bor ka jong U Trai kan pyllait ïa ki na ka jingjynjar baroh. Shuh shuh la thoh ruh ha ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 17. To khie, to khie, to ïeng joit ko Jerusalem. Ki long ki kyntien jingkyrsiew U Trai ïa ka Jerusalem, ïa ka Sion ka jong U Trai, ïa ka jaitbynriew Israel, kaba la troiñ na ka jingshah banbeiñ ha ki nongshun jong ka, ha ki nongwei. Ka Jerusalem kaba la kyllon, kaba la tlot, kaba la swai na ka daw jong ki jingjynjar kiba ka la mad. Kumba la ju ong barabor, ngi long ki Israel ha ka jingngeit ha U Blei uba im. Ngi long ki Israel kiba mynta ha ka jingngeit ha U Blei Jehobah, kiba ngeit ki jong U Blei uba im bad uba shisha, ki khun jong ka Sion ka jong U Trai. Namar kata kumba U Blei u khot ïa ki khun Israel ba kin khie bad kin kup ïa la ka bor, u khot ïa ngi ruh kumta ba ngin khie joit bad ba ngin kup ïa la ka bor kaba kynja mynsiem hapdeng kine ki sngi kiba eh bad kiba jynjar. Kane ka khubor ka khot bad ka kyrsiew ïa nga bad ïa phi ki para bangeit ba ïeit, ka ong, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor. Ngi don ha ka jingtlot, ngi don ha ka jingnoh mynsiem, ngi don ha ka jingartatien, ngi don ha ka jingduh jingkyrmen. Namar kata ka ktien U Blei ka kyrsiew ïa ngi, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor. To kup. Kane ka ktien kup ka thew ïa ka jingkup kaba shi rynïeng. Ngim ju ong kup sopti, hynrei ngi ong phong sopti. Namar phong ka thew tang ïa ka shiteng met, hynrei kup ka thew ïa ka jingkup kaba shi rynïeng. kup ïa la ka bor. Ha ka kot bah phareng ka ong put on strength. Ka bor hangne ka thew ïa ka jingkhlaiñ kaba da ka bor ka jong U Blei ban ïeng ïaleh ïa ki nongshun kiba wan hiar thma ïa ngi. Ha kine ki sngi kiba mynta don u nongshun uba wan hiar thma ïa ngi, bad kata ka long ka jingpang coronavirus. Bad na ka daw jong kane ka nongshun kaba wan hiar thma ïa ngi, ngi mad ïa ki jingeh, ngi mad ïa ki jingjynjar, ngi mad ïa ki jingsheptieng, ngi mad ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh, bad man ka sngi ngi im hapdeng ki jingkhuslai. Ha kane ka por don artylli ki mat kiba ngi kwah ban ïa pynleit jingmut ha ka dur jong ka jingkylli. Ka mat kaba nyngkong ka long ha ka dur ka jingkylli, balei ngi donkam ban khie bad ban kup ïa la ka bor? Balei ngi donkam ban khie bad ban kup ïa la ka bor? Bad ka jingkylli kaba ar ka long, kaei kata ka bor ba ngi donkam ban kup? Kaei kata ka bor kaba ngi donkam ban kup? Para bangeit ba ïeit, to ngin ïa jubab lang ryngkat bad nga ïa ka jingkylli kaba nyngkong, balei ngi donkam ban khie bad ban kup ïa la ka bor? Ka jubab kaba nyngkong ka long, namar ba ngi sheptieng. Baroh ngi don ha ka jingsheptieng. Ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ngi ka dap ka jingsheptieng. Ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi, ngi dap da ka jingsheptieng. Kumno ngin im? Kata ka long ka jingkylli kaba wan ha ka jingmut jong ngi man la ka sngi. Pisa ym don shuh. Kamai ruh ym ïoh. Ka bam ha ïing ha sem ruh ka la kyrduh. Namar kata ngi dap da ka jingsheptieng. Ngi tieng ym tang ïa kata ka jingpang, hynrei ngi tieng ïa ka bai sumar pang. Namar ba ka bai sumar pang ka long kaba rem, kaba ngim kot bor ïa ka ban kit. Ngi tieng ïa ki bor jong ka aiñ, ïa ki bor jong ka sorkar. Ngi tieng ïa kata ka khlam, ngi tieng ïa kata ka ïap thngan. Don ka jingong ba ka jingsheptieng ka ai lad ïa u Soitan ban shalai ïa ngi, bad ban pynpyrkhat kulmar, wat ban artatien ruh shaphang ka jingngeit, wat shaphang ka jingdon ka jong U Blei. Namar kata ngi donkam ïa ka bor ka jong U Blei. Ngi donkam ban kup ïa ka bor ka jong U Blei. Bad ka bor ka jong U Blei kan beh noh ïa ka jingsheptieng baroh na ka jingim ka jong ngi. Ka jubab kaba ar ka long, balei ngi donkam ban khie bad ban kup ïa la ka bor? Namar ba ngi tlot. Ngi don ka jingtlot kaba kynja mynsiem. Nga, nga tlot. Phi ruh phi tlot. Baroh ngi long kiba tlot. Ka jinglong Khristan jong ngi ha kine ki sngi ka per. Ka jinglong Khristan jong ngi ha kine ki sngi ka synjor, ka tyrkhong, ka ringswai, bad ka stlot. Ym lah ban len ïa kata. Ngi tlot ban kiew sha ki jingïaseng ha kito ki por ba laitluid ka pyrthei. Ngi tlot ban rwai ïa ki jingrwai kiba kynja mynsiem. Ngi tlot ruh wat ban duwai. Namar kata ong ka ktien ka jong U Blei, to khie, to khie, to kup ïa la ka bor. Kup ïa la ka bor, kaba thew kumba ong u Paul ha ka Ephesus, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 24. Kup ïa u briew ba thymmai, ïa uba la pynlong ha ka dur U Blei, ha ka hok, bad ha ka jingkhuid ka jingshisha. Namar kata ngi donkam ban kup ïa ka bor jingpynthymmai U Mynsiem, ba ngin khlaiñ ha ka jinglong jingim ba kynja mynsiem kaba man ka sngi. Ka jubab kaba lai, balei ngi donkam ban khie ban kup ïa la ka bor? Ngi donkam ban khie ban kup ïa la ka bor, namar ba ngim lah ïeng da lade hi khlem ka bor ka jong U Blei. Ka bor ka jong U Blei ka pynïoh ha ngi ïa ka lad ban im, bad ïa ka bor ban ïaksaid, kum ha kine ki sngi kiba dap da ki jingeh bad ki jingjynjar kiba ker tawiar ïa ka jingim jong ngi baroh sawdong. Namar kata ngi donkam ban kup ïa kata ka bor jingpynthymmai ka jong U Blei, ïa kata ka bor mynsiem ka jong U Blei, ba ngi lah ban ïeng hapdeng kine ki jingeh kiba ker sawdong ïa ngi. Kawei pat ka bynta ka long sa kawei pat ka jingkylli. Bad kata ka long ka bor aïu kata kaba ngi donkam ban kup ha la ka jingim. Ka bor aïu kata kaba ngi donkam ban kup ha la ka jingim. Bad ki para bangeit baieit bad ki paralok, to ngin ïa pyrshang ban jubab ïa kane ka jingkylli da kaba ngin ïa pyrkhat lang halor ki lai tylli ki mat ha ka rukom kaba lyngkot eh. Ka mat kaba nyngkong ka long ka bor jong ka jingngeit. Ka bor jingngeit. Ka jingngeit ka mut ngeit ha U Blei uba im bad uba don bor. Ban don ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba khlaiñ, ka dei ka thong kaba kongsan tam jong ka jingim jinglong Khristan. Baroh ngi ïa beh ban kot sha kata ka thong. Bad kata ka thong ka long ban don ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba khlem artatien ha U Blei uba long u nongpynim jong ngi. Ka jingngeit ka pynïoh ïa ka bor U Blei ban synshar ïa ka jingim jong ngi hapdeng ki jingeh bad ki jingïaleh. Ka jingngeit barabor ka jop noh ïa ka jingsheptieng. La ngi sheptieng katno katno, haba ngi don ka jingngeit ha U Blei, ka jingsheptieng baroh ka duh noh. Haba ngi don ka jingngeit ha U Blei, ka mut ruh ba ngi don ïa U Blei ha ka jingim. Haba ngi don ïa U Blei ha ka jingim, balei pat ngin dang sheptieng ïa kita ki jingeh ki jingjynjar kiba lynshop ïa ka jingim ka jong ngi? Ngi la dei toi ban ïeng skhem ha kata ka bor jingngeit kaba ngi don. Ngim donkam te ban sheptieng haba ngi ngeit ba U Blei u don ryngkat bad ngi. U Paul ha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31 ka ong, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh bad ngi? Lada ngi ngeit ba U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïeng ïaleh ïa ngi? Ngi donkam namar kata ban don ïa kata ka bor jingngeit, ban ngeit ba U Blei u don ryngkat bad ngi ha la ka sngi. Teng teng U Blei u shah ïa ngi ban mad ïa ki jingeh jingjynjar ha ka jingim, khnang ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi, bad ban pynlong ïa ngi ban jan sha U Blei, bad ban skhem ruh ha ka jingngeit ha U Blei uba im. Namar kata to ngin ïeng skhem da kaba ngeit bad da kaba bret ti lut ha U Blei na ka bynta ka jingim jong ngi. To ngin nang ïaid shaphrang da ka jingngeit, wat la ka lynti ka long kaba i dum, wat la ka lynti ka long kaba i duh jingkyrmen. Namar ngi tip ba U Blei un ïa ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi phai sha ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, ka ong kumne: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid, ngan ïarap ïa me, hooid, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. U Trai Jisu ruh haba u kren ha la ki jong ki synran jong u, u ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Hynrei to long shlur phi, nga nga la jop ïa kata ka pyrthei. Ngi lah ban shem ïa kane ha ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 31. Namar kata ki para bangeit ba ïeit, to ngin ngeit bad aiti lut ha U Blei, uba la phah ïa U Jisu, U Khun ba marwei jong u, ba un long u lok jong ngi, ba un long u nongsynran ba jan eh jong ngi, ba un long Uta uba ngi lah ban khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u barabor. Uta keiñ uba la kular, ha khmih ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ngi lah ban shem ha ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20. Ka jubab kaba ar, ka bor aïu kata kaba ngi donkam ban kup? Ka jubab kaba ar ka long ka bor ka jingshaniah. Ka bor ka jingshaniah ha U Blei. Haba ngi shaniah ha ka bor ka jong U Blei, U Blei u ïalam ïa ngi bad u pynïoh ha ngi ïa ka jingsngewskhem wat hapdeng ka jingartatien. Haba ngi shaniah ha ka bor ka jong U Blei, U Blei u pynïoh ha ngi ïa kata ka jingsngewskhem wat hapdeng ka jingartatien. Kumno ngi im man la ka sngi? Kumno ngin im man la ka sngi? Shu shaniah beit ha ka jingïalam ka jong U Blei. Kiei kiei baroh kin ïaid beit na ka sngi sha ka sngi. Kane ka ktien shaniah ha ka jingmut kaba shai jong ngi ka mut ngeit. Shaniah ka mut ngeit, kyrmen, khmih lynti, pyndem lut, bret lut ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka jingshaniah baroh ha uta uba lah ban shaniah. Ka thew ïa ka jingshaniah lut, ka lane ka jingshaniah tylli lut ka jong ngi ha U Blei. Kaba shaniah skhem ha ka bor ka jong U Blei, ngin mad ïa ka jingkyrmen jong ka jingim. Ngi kynmaw ïa kato ka jingrwai chorus kaba ngi ju rwai naduh ka por ba ngi dang khynnah rit. Trust in the Lord and don't despair, no matter how your troubles are. Ngi sa rwai ïa kato ka jingrwai chorus. Shaniah ha U Trai wat ym khuslai. Kam pher la ki jingeh kiba katno ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Ym don ba lah ban tip aïu kan jia ha ka shi khyllipmat jong ka jingim. Ym don mano mano ba lah ban tip. Hynrei tang ka jingngeit bad ka jingshaniah ha U Blei ka ban pynlah ïa ngi ban ïaid shakhmat na ka sngi sha ka sngi. Ngi kynmaw mynha kane ka 12 tarik une u bnai, ka miet sngi Saitjaiñ, ka la don ka jingïalehkai football jong ka European Cup. Uwei na ki player jong ka Denmark, u Christian Eriksen, u la kyllon ha madan bad u la ïap ler jlang. Kat haduh ba la hap ban suspend noh ïa ka game namar ba um lah shuh ban khie. Bad don kiba la ïam, don kiba la jah ummat, don kiba la dum ka buit ka stad kumno ka lah ban long. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa ka khubor hadien katto katne por ba u la kyndit bynriew pat. Namar kata ka jingim ka long ka bym thikna. Ka jingim ka long ka bym thikna. Ngi donkam ban shu shaniah beit ha la u jong u Kynrad na ka bynta la ka jong ka jingim ka jong ngi man ka sngi. Ka jubab kaba lai ïa kane ka jingkylli kaba ong, ka bor aïu kata kaba ngi don ban kup? Ka jubab kaba lai ka long ka bor ka jingduwai. Ka jingim jinglong Khristan jong ngi hangne ha Ri Khasi Jaiñtia ha kine ki ar snem ka la kylla wut la wut na kaba ju long ha ki snem kiba mynshuwa kiba la leit noh. Naduh ba wan kane ka khlam jingpang sniew ha kane ka snem 2020 bad kaba la neh haduh mynta, ki briew baroh ki kylla jingmut, ki briew baroh ki kylla jinglong, ki briew ki bym ju duwai ki la sdang ban duwai. Ki ïing ki sem ki bym ju duwai man ka por ki la sdang ban duwai man ka sngi man ka miet. Bad ki balang ruh ki la ïa kyntu jur ïa la ki khun jong ka balang ba kin ïai im ha ki jingduwai bad kin ïai kynmaw ha ki jingduwai. Haba ngi bat ïa ki mobile phone ha la ki kti, bun sien ki phone ki riew. Bad haba ngi jubab ïa kata ka jingkhot, Ki ong, ngi ïa pang, ngi ïa shitom, ngi ïa sngewsih, ngi ïa khuslai. Ko pastor, to kynmaw lem ïa ngi ha ki jingduwai. Ko bah, to kynmaw lem seh ïa ngi ha ki jingduwai. Ko tymmen basan, sngewbha duwai lem na ka bynta jong ngi. Kata ka long kaba ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ngi duwai bun bun sien ha ka shi sngi na ka bynta kiba bun ki jingïashem, ki jingïakynduh. Ka jingduwai shisha ka don ha ka ïa ka bor kaba phylla. Ka bor kaba phylla kaba trei ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ka jingkhuslai jong ka jingim, haba ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai, ka wan ka jingsngewsting, ka wan ka jingsngewtngen, ka wan ka jingsngewpalei. Wat la ngi ïohi ba kine ki jingeh tyngkreiñ ki don sawdong ka jingim jong ngi, hynrei ka wan kata ka jingsngewsting, ki jingkit, ka wan ka jingtngen kaba kynja mynsiem, ka wan ruh kata ka jingshai kaba kynjat jingshai na kata ka bor jong ka jingduwai. Ong u nongrwai shem mynsiem, ngi ju shem bun ki jingjynjar, ki jingtynjuh bad khuslai. Kine ki sngi ki long shisha kumta. Dap da ki jingjynjar, dap da ki jingtynjuh, dap da ki jingkhuslai. Ong u nongrwai, mynta nga shem lad ban ïoh lait, haba sha U Blei nga leit duwai. U ong shuh shuh, nga la tlot bad nga la khia ka jingkit, bad bun sien ïa ka pop nga brai. Tang U Jisu lok ba kordor, u ong, ngan bret lut ha ka jingduwai. Don kawei ka jingong, when you kneel before God, He stands up for you. And when God stands for you, no one can stand against you. Hapdeng ka duk ka kyrduh, ym don shuh ei ei ha ïing. Haba phai sha U Blei ha ki jingduwai, ngi shem ïa ka jubab hangta hangta hi. Tang shu amen. Don ki lok ki jor, don ki para marjan, kiba wan ai ïa ki khaw, ïa ki dai, ïa ki shini, ïa ki mluh, ïa ki jingbam. Ha kine ki sngi ngi lah ban ïohi lyngba ki social media ba don bun ki seng bhalang, don ruh ki kynhun balang, bad wat ki riew shimet kiba la her sha ki nongkyndong ban ai jingïarap da ki jingbam. Wat sha ki dong ha kane ka sor Shillong ruh ki poi ki jingbam na ki kti kiba sbun jong ki briew kiba ïeit ïa la ki para briew. Kane ka long lehse ka jingpynshai ka jong U Blei ha ki mynsiem jong kito ki briew ba kin leit ai jingbam ha kito ki shnong, ha kito ki longïing kiba la pyndem ha ki jingduwai ban pan na U Blei ïa ka jingïarap hapdeng ki jingeh bad ki jingkyrduh. Bad don bun bah ki longïing longsem kiba la mad ïa ki jingkyrkhu kiba kum kita hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Namar kata to ngin kup ïa kata ka bor jong ka jingduwai ha la ka sngi ba U Blei u don ban ai ïa ka jubab. U Blei u don la ka jong ka nong na ka bynta kita kiba wad ïa u ïa ka bor ka jingduwai lyngba kaba pyndem ïa lade ha u. Ha kaba khatduh, ha kaba pynkut noh ïa kane ka khubor, haba ngi khie mynstep, ngi kup ïa la ka bor, to ngin pynïoh ha la ka jong ka jingim ïa ka dohnud kaba lait na ki jingsngewsih, wat la ngi ïohi ba ki jingeh ki don sawdong ïa ngi. Kan pynïoh ha ngi ïa ka jingmut kaba lait na ki jingkhuslai. Kan pynïoh ha ngi ruh ïa ka met ka phad kaba lait na ki jingpang, na ki jingshitom. Kan pynïoh ruh ha ngi ïa ka mynsiem kaba long palei, bad ïa ka jingim kaba kmen bad kaba dap jingkyrkhu. Man ba ngi khie mynstep, ngin kynmaw ba ym dei ka alarm kaba kyrsiew khiah ïa ngi, hynrei dei ka bor ka jingaiei ka jong U Blei. Ym dei satia ka bok ka nusip ne ka kupar ba ngi dang im haduh mynta, hynrei ka long tang da ki jingisynei ki jong U Blei. Namar kata ki para bangeit ba ïeit, kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngim donkam ban khuslai shaphang la ka jong ka jingim, la ka eh katno katno, hynrei ngin shu ngeit ba U Blei u don ryngkat bad ngi man la ka sngi. Ngin shu ngeit bad ngin shu shaniah ruh ba U Blei un ïalam ïa ka jingim jong ngi man ka sienjam, bad ngin long kiba ïai pyndem barabor ha ki jingduwai. U Blei un pynïaid ïa ka jingim jong ngi man ka sngi, un ïada bad un pyllait na ki jingma baroh kiba ker tawiar ïa ka jingim jong ngi baroh sawdong. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor kaba la wanlam hapdeng kiba bun ki jingtlot bad ki jingduna, bad ruh hapdeng ka jinglyngkot, ba ngi lah namar kata ban kup ïa ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong U Trai Jisu. Amen. To ngin duwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh ka long tang ïa ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong me. Me long U Blei uba bat ïa ka jingim ka jong ngi ha la ki jong ki kti kiba don bor ki jong me. Me long U Blei uba pynïaid ïa ki jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. La ki jingeh ki ban, la ki jingjynjar ki ker tawiar ïa ka jingim jong ngi. La ngi i kumba ki sngi ka jingim ki long kiba dum bad i duh jingkyrmen. Hynrei me long U Blei uba ong, ha khmih nga long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Ïarap ïa ngi ko Kynrad namar kata ba ngin ïoh ïa kata ka bor mynsiem ba ngin shu ngeit ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Ngin shu shaniah beit ha ka jingïalam kaba stad ka jong me. Bad ïarap ïa ngi ba ngin pynlong ïa lade kiba wan hajan jong me lyngba ki jingduwai ha man la ki khyllipmat jong ka jingim. To kyrkhu ïa kane ka ktien kaba im kaba ngi la kren ha kane ka por. Kan long ka bor na ka bynta ka jingim jong ngi lang baroh. Bad to nang ïalam ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi ko Kynrad ba ïeit, lyngba kine ki sngi ki ban nang wan, ba ngi lah ban ïaid da ka bor ka jong me na kawei ka sngi sha kawei pat. To sngew ïa kine ki jingduwai, ki jingkhot kyrpad kiba rit. To map ei noh ïa ki pop, ïa ki ryngkang, ïa ki jingtlot jong ngi kiba bun. Naba ïa kine baroh ngi nguh ngi dem ngi pan ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai uba U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ha kane ka por pat ngin ïohsngew ïa kawei ka jingrwai kyrpang na i Miss Marvelous Dunman lem bad ki para jong i. Ngi ai khublei shibun eh ïa i Miss Marvelous Donmon bad ki para jong i na ka bynta katu ka jingrwai kaba ki la ai hapdeng jong ngi. To U Blei un isynei ban kyrkhu ïa ki kum ki khun samla ba ki lah ban nang shakri ïa U Blei lyngba ki sngi kiba nang wan. Ka jingpynbna ha kane ka por ka long ba ha kane ka sngi U Trai kaban wan ruh, 27 tarik u bnai June mynta ka snem 2021, ngin ïoh biang ïa kaba kum kane kajuh ka program ha kaba iwei pat i tymmen basan jong ka balang, ka Balang Presbyterian Mawroh, i tymmen basan A. Wanswet, in ai ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa poi noh sha kaba pynwai ïa kane ka jingïaseng. Ngin ïa duwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong me. Bad ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi ha kane ka jingshakri. Ba ngi ïa duwai ba men kyrkhu ïa ngi lang baroh, ba kane ka jingshakri barit kan da long ka bor na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad ha kaba wai noh to pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu kiba kynsai ki jong me. Bad to da ai ba ka jingaiei kaba shlei kaba dap biang kyrhai U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba kaba phylla kaba maïan kaba da bymjukut U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok kaba tngen kaba pynshait bor, kaba btin kaba ïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine ki jingkyrkhu kiba long lai na uwei U Blei uba im, kin ïai long ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei, bad baroh ki longïing ki longsem hapoh ki khun ka balang, ïing ki sem jong ki para bangeit ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, bad ha ki kylleng satlak jong kane ka pyrthei, mynta bad sha kiba bymjukut. Amen.